Haka Jingkhynra ka bajur persya ya ka left-wing extremism ki bor pahara kila siat yap haduk lai phowai ngut ki Naxalites haka Jingkhynra kuli Habijapur district jongka Chhattisgarh hene ka singi ublei ong ki Pulit. Ngut ki bor pahara ru kila yap bat ki weipat kila mensaw haka tega Jingkhynra kuli ka ba markel yang kila thu habaro kini ki jingja palat pra phowai ngut ki Naxalites kila sa siat haki bor pahara haka Jingkhynra kuli ba markel yang haka jala haduk menta usnam. Kajing ya siat ka bakhatu kala jia haka weka klau ka badan haka than joka Indravati National Park haka porman step haka bakaken hun baya trailang jongki sipai na ki bor pahara ba pher kila penlong ya ka Jingkhynra persya ya ki Naxalites la ong Inspector General of Police ka Buster Range Uzundaraj P. Lai phowai ngut ki Naxalites kila sya penyap haka te ka Jingkhynra bat ki bor pahara ula ong. La yok ru ban kurup ya ki tiar ya le bat ki tiar pen bethai na ka te ka jaka la ong uhe Pulit. Haka te ka jingya siat Ngut ki bor pahara uwe ubadai na ka District Reserve Guard jongki Pulit ka jala bat uwe na ka Special Task Force kila yap haka te ka jingya siat bat Ngut ki weipat kila mensaw ula ong. Ya ki Ngut ki sipai ki bala mensaw la penkip no da ka lingsun chaka jaka sumar ka bakham bha banyo ka jing sumar ula ong. La pen poi ru mar ki sipai chaka te ka jaka bat ka Jingkhynra kadang ya syakmat haka te ka jaka ula benrap. Naki pra phowai ngut ki Naxalites ki bala syak siat haka te ka jala haduk menta usnam. Hendra pusan ngut kila syak penyap haki benta jongka bastard ka bakan thup ki hendra teli ki district kan thup langnya ka Bijapur. Ha usnam bala dep ki don aspa kat khandai ngut ki Naxalites ki bala syak penyap haki bor pahara haki Jingkhynra kuli ba markel yang ha Chhattisgarh ong ka kubor Pulit.